Kinong Shong Shnong Jong Gadai Strong East Janta Hills District Kilapan Pau ya kajing persya ya kajing penlong ya kerinsan pensngau pat ba lani ka public hearing ka beladap long ha ka khat khandai terik no pra arhajar arpusan namar babun ki pat ba lakhang lenti banwan ya shimenta shakani kajing pensngau pat ba Nakaliang kinong Shong Shnong ha kani ka kinti kilapha da ka dorkhas shaw menteri rang ba do kari Narendra Modi shaw Amit Shah badru sa menteri badai pet ya kamaryang bandawa naki ban pendamno e ka public hearing habe day ber ka MS Shri Cement Limited Habe kren shikila pathai khubor ha ka khat saw trik rampang arjar arpun reu uba reaching sen siang shai uwei niki social activist habe kren bakinong tho khubor halor ka MS Shri Cement Limited ulai thu bakinong shong shnong kilapan pawi ka jing persya ya kani hashwaban pelong ya ka public hearing but what hadin ka public hearing ru Henry amdan basngap yaki Ula benrap badang shen kilawan ban pensngau sya u bat nakaliang ka jang u ru ula shim ya kasin jang ban nirap yaki Kashnong kalashim rai jubor bat ayak NOC bat ya lamba klai ki pai bat nong shong shnong. Ke agreement ka ba ki soy ru ki pai bat kim shim la don jing tip tangkat tu kat ningut ki bat tip ya ka. Uba siang shay la benrap da ka boong ban nalor bi ki nong shong shnong ki lami ban pensngau Henry amdan na ki he sorkar ban sngap yaki ka bala pelong ya ka kenhun jung u ban shim kia ban penkre ka memorandum ha ka ba ki la tho shaw menteri rang ba du kari shaw Amit Shah bat shaw secretary bat general manager jang ka ministry La thoru shaw MP ka Shillong Dr. Ricky Singkan bat shika Meglai Human Rights Commission. Shushu ulay thu bamenta ka sngi ka kinhun jing u harangkat bikinong shong shnong kila IT da ka jing tho shaw nong yalam kaliang persya Dr. Mukul Sangma hakaba la ptiang ya kado ba Charles bat ru shikinong yalam ka VPP. Ulay thu ru bau MP ka Shillong la lait bani kendo yu menteri ka sorkar pedeng bat ai ru da ka jing tho bikidei ban sangi no ka proceeding jong ka public hearing na markam long kat kum ki kendon. Kimat ki bahak mat du jong ka memorandum kadai halor ka jing ai ya ke NOC claim ka jing tip jing kinong shong shnong baro ka agreement ru ki don tang ar ne lai lain haka ki we pat kimat kadai hajan jong ni ka karkhana ka don ka lat pra bat ka labi cave ki pat ba ki tip bahai ka ni namar kadai ka we ni ki krem bajrong ha isha nalor ka taru ka jing don jong we ro kha ubadang shen lalap bat ka jing ya lat ya ka land transfer act happening ki arngut ha ka ba we udai ubam day uriulum. Kajingkali kadai nadu menu ke sorkar kala ailat bandi ban yethit ikjaka ban pensyaj ki pai ba menu ki ailat begini ok ban thit jaka. Ba siang syai loong bahajan kani ke jaka ban chnai ke karkhana kidon ki jaka rep jaka riang ki tolong umbam umdi bekiwe kiwe. Ula keno ru begitu ki balet ban yashimenta public hearing ki dei tang gitu ki bapdiang. Ngelai I bakadon kajing pakhang lenti ha kitu ki baka dor khmat ngimtip ki dei ki a la ki dei ki gang ne ki a nilai kren bandrung Henry kim shim la ailat wat udisi ru ui Henry klem krani a imat kadon ke a halor kani Ulaong bamenta kidang ap ka jing jubab halor kani ka jing pensngau jongki sha ki menteri ke sorkar pedeng bat ki kermen ru bahapo yeng dorbar kandon ka jing kren banyatai halor kani ulai thu ru bamenta kala don ka jing pentrei ya ka jaka bat kim tip kumno kila yo ya ka jing menjur na kaliang ka jongki kila kren shai be ki de ban khang bat ka sorkar ka de ban hiar bat khang ya ka lada kamle kimban si bekin le hi bat khang sendon ya ka Oi, pinyu azar hok I thar bahama. Woi. Mendelek ni gerak dan gerak Mangai ber chung sing chai
kumriu shimet baju don benta ban ya rap ya ki para dok pas nama ki bon ki ben ke benta ya ka bai debat ka jingwan chunga hang ni ka de bai debat ka project jong ka Sri Cement Private Limited ka bala thmu ban bo no ya ka project ka jong ki hang te ka chnong dai stong apo East India hoi kumbala ong imam ta ki nong chong hadin ba kumai tho ima ki sarkar leng ba ki let mi saki department ba prepare na do UDC MSPCB bat kiwe bal ki I copy swaga public hearing hadu ka public hearing bat hadin public hearing ro kila let mundon basna ki tekila mi sanga hadin ka to kan por ben hakani ka te yo bala dep kila pensnyo nga nato pas dang hadu ka ba kila yan enti kumno ka jaya ki kila pensnyo te habai debat kani hadin ki pensnyo yang tenga rekomendasi ko ba don iban yarab nang salam tengila ya kalen tingila sedang ben hakana ni tayo bala dep kuma itong iba ka kami ka sedang inato nang te nakador basnong kaba kinong yang snom hagto kapor kila kisim rai jubor klemda pentip paro ya kijing ya enti kejoki kamtam hak swaban ai enusi kila ya pliu jing mutri tamba klemda rai jabaro lang ban ai enusi kila bor ya kataman la enusi ka next tepat ki yalam makla yo pai ba apo snong apo tau te hadin kata hadin do pinsnyo ngi paro kijing itu yang kinat to basdang ya napo snong kumanga ong wad ka NOC but kamtam ro wad ya agreement jong ka Sri Cement plan but dobar snong dai stong it is not well known ya baro kinong snong kilat tang kato kaningut kinong ilang snong te namar bal aja kumtam don bas ngapsu apo jong kas jela ka jongi nan laor baki nom snong kila mi kinong ilang snong kila mi syaki bor badai pe kim don bas ngap te manga bat ka team ka jonga ki badon ki legal advisor ki social advisor ki riu champang ki riu ejri ki riu ej mariang ni api jingmut hadin baki tho tingin abo drama ek memberandom ya ki kumpa ki itu te ya kata ka memberandom na do men hakane ka monday ka khandai tarik nila tho chado u prime minister baar sa honorable home minister balai sa honorable union home minister ubadai pe yakani ka benta jongka ministry of forest nang tang ila pha chu chau secretary badu director general jongka ministry te yakata ka ba ngila pha na do khandai tarik lemba ka post office ngila confirm ba kala appointment ka kharwe tarik saki department nalor kita ngila thoro cha u honorable MP jongi yakajo ka memorandum yakata ro uba iba sengkon iba honorable MP jongi ula yo kata ula simkhya ngila thoro cha ka Meghalaya human rights baro hakata kede pa khandai tarik ka monde te yamenta kasniro ngila mi pat sa kini haki level jongka jela ka jongi pamut mentang ngila ai sa kajok ka complain hende ka approach pat ya pet ka content kajok ngale mi sa Dr. Mukul Sangma hoi imdan menta kasni ila yakani ka kam ka memorandum jengila pediang dai ba Charles ba arpat ngila kwa ban ai ngila don ka memorandum an ai sa ba arden tang bana ki kam bamla care mene ngila jingsang ngila yakan mupan yakan doi tang ba emergency cases ila mi te ni iPad haki nong yalam jongka party bangi kendo entah te sno kumendro ban pentip sopai ba ya honorable MP menin alor marsin yo yaka memorandum jongi ila let mi sa kamera jong minister union minister badai pej yaka forest ila airo da kajing tho nakaliang jong MP sa ka ministry ba kandai ban suspend no yakane ka proceeding jongka public hearing namar kalong ili gel ke ground pat ke ground bahaka ta memorandum nama ka memorandum jongi ka poi hadu khatsan khandusla te tharaim sa kapor ne iban kana tibu to yapi taba ka nongkong ka strong ground hi jong ka nomba dorbar jong inong song snong ku badak kot daki aspa tam mut ki bah persa hadu mentakas ni aspa tam kade ke snong ka barit hende daki aspa tam yo kan omba duna aspa sentau duna aspa ndrupau kiba persa hadok mentakas ni ke ground ko manongkong hi in general kalau bayi kata yang ke NOC nalor kata baong ka NOC kimpat ki claim da jing tip jong ginong chong baro wajah ka agreement ro ka claim da tip lang ki don tang chi arlai line ka agreement te ka main nalor kita ki main pat ki substantial ground ka jong ngi kalomba hangte hakat irang ki bakata ki set up jong ka Sri Cement marjan bat kata hi kadon katu ka light pra bat labit cave tharai upai ba nong chong hi jakala kiti itho ba ka e kanika
Krem ikan ni kati kamut ka wena ka longest cave hapo South Asia bada India hi bala de bat kalabit cave barok kini artiliki cave. Lalu taru kadon pat sakawe kaba ki tinong we ba ka rare and blind cave fish kiba scientific term jangka neoliso leaf chillers penar kiba kidang siam hakini kipok krem. Tekelada island ya kani assessment ban ketrikam ya kani kini kinca. Kaba arpan kaba madu ya kejala kadai ka violation of Meghalaya Land Transfer Act. Kadon ka agreement which is in public domain ba unong chong balay local Mr. A uya de ya thid ya kata khandau directly but Mr. B ubalong non tribal kajingkali sa sarkar leng bakala tatay kubor ba sarkar lanna to meno phila de yangi haba pim pecho ya kam Meghalaya Land Transfer Act ba phila ailat ba non tribal thid directly ya ka jaka jongi hakane ka bri ka jongi nau non nau tribal pensai yang pai ba pensai yang i meno pi change lanai meno pi ailat ba ubar jala ulak ban thet hali ke jongki kadon ro ki cloud snong marjan kin don ro ki denso ki ki bedan kam ki livelihood ki jongki ba ro within a proximity hakani hika cement plan tekini to ki katok ani ki main points bagi la ai te dong bon dang bon so ki ground bangila tho sakini ki barok kumbang ngalajar ketengah do meni bala sedang kane ngunduk ka nusi kamot yo kia subui kini ki briu badon kti bat ka simen ki briu local hi jongi kia subui bat ki to kinang ilam sinong haktu kopor taki le da ka ba da pensai than yo pai ba hatu ka sni public hearing tarai ki yo ilun ba kim sak te kito ki ba attend ya ka public hearing tam kito ki ba na ai kejing karsan Henry lembak kila tai kopor pi yo iba kinong trai sinong ro kila sak kang lenti hagito ki ngan ai keteng yuno kum to kitu ba kong mas yo ki dai gunda ki kang nango ngintip kila sak kang lenti ki traditional ni kumu pai baro taki sen bahalang ro bat manga hi ro ngedon bentaban mulai isim benta public hearing mangipat nak ni ke benta bangi bandrung sak kerja ban belum hearing mangiro kila sak kang lenti ngila ya kren baro tamba kim sak keba apat wat udisiro le makila patai ku bor ngiyo i ba u habjai da kejat u yo iya kita ki guns kita ki baden sok mas tamba u klem kren kamu there is something kuba ki badon hakabor nado sarkar ki district administration pat kita kinong yalam sinong ki ba yalam makala ya kinong sinong chong kadai stong ni suba ki don ting ya dai ban lekai pai bakum ni te yang mentahi ngin up katok ani for ya respond kumba ong nad ngina pa na cha Delhi na do prime minister home minister union minister BDP ya kani secretary of the department u director general ngila pa ta ngi skem ba kan don respond tang ba I could ya honorable MP bajongi iba ila ya kan do menin but honorable union minister ila simkya ila dawaro na ka MP ila dawano union minister ban suspend no ya kani ka proceedings jongka kataika public hearing tengin up ya kata namari yang pila lek kumta ngin up ka ika central government kan le kebaar pat hapok ka jala jongi namar meneng ila ai sa kopi chau Dr. Mukul Sangma ibalong i leader of opposition baca iba aden ibalong inang yalam jong party ni kimi dan tiba kani ka benta kin sawanra akan ka baca session ke bansawan kin saya thir bania discuss bania debate halor kani ka benta hapo sekretariat tengin up halor ba hadin kani ngisa Lara empat chano ngin somperkat bangin lepat ya ke next step kain ngin je topi anda lapor kata kapor.